Peit. Ha kane ka lain lei, ka lain khlieh. Peit kane ka pung banyngkong. Pat don briew. Peit kumjuh ruh kane ka pung kaba ar. Hangne hapdeng. Pat don wei ruh ban buh jaka. Don na kitu ki paralok ruh wan wei arngut. Li ba suda ban buh jaka. Tang nu wei ni. Kini barim ar tylli ni. Tylli biang kane ka lain lei te. Shi, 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 ma peit. Ym don briew ban buh jaka. Nang tang nu wei. Hapdeng pung beit, center pung beit. Pat don, tu sticker ba blue dei ba rim. Tang tu ba thymmai dei ni. Tu ba thymmai. Pat don ban buh jaka. Baroh bad ka pung banyngkong, ka pung ba ar, haduh ka pung ba lai. Dang don tang kumba 70 ngut trai baroh ki pung. Te paralok wan wan ym pynleh ïa ka 1 lak kaba rung kaba dei tang 600 tyngka. Hangne hapoh Mawranglang. Tourist kaba dei hapoh South West Khasi Hills District. Te wan ym pynleh paralok wan, wan beit la sha dang step ruh ki jaka ki dang pahuh bha na tang phi. Wan ban kyrshan lem. Game jong ngi ba la pynïaid da i Bah Joblin, i Bah Duh Syiemlieh, Bah S Naitang bad ka group. Te paralok wan sa wan ban kyrshan lem khnang khnang ïa kane ka game bad phin rah sdang ïa ka 1 lak. Ha kaba dei lashai ka sngi 27 tarik jong uta u bnai August, bnai ba phra jong uta u snem 2025. Pat don ba buh jaka, nang don tang peit tylli, hapdeng pung beit, pung heh. Nang tang nu wei peit, nu ba blue dei sticker rim, nu thymmai. Hangne ha Mawranglang, tang nu wei peit tu aja ar, lai, saw tylli. Peit, baroh ka lain. Pat don ban buh jaka. Te paralok wat pynleh ïa ka 1 lak mo. Tang 600 tyngka. Phin ïoh haduh 1 lak peit. Ha kane ka lain ka mut tang dang don tang saw ngut kumba phi i peit, ngin peit sa kane ka lain kane mo. Peit kane ka pung kjat kaba sa ja beh bha ki paralok wan peit. Pung kjat. Mynta la shiteng sngi ruh pat don ban nang na phah buh jaka naduh 6 baje mynstep haduh mynta ruh pat don tang nu wei peit ha kane ka pung. Peit. Kini ar, lai, saw, san. Te peit kini ar, lai biang, hynriew. Tu peit, ar, lai biang. Hangne hapdeng pung ruh. Te paralok na wan. Wan ym pynleh ei mo. Peit kini shane ruh peit tylli ba suda ki jaka. Ha kane ka pung heh ka pung ba lai dang don tang kumba, dang don kumba 20 ngut trai baroh. Peit. Kane ruh. Pa, kane ka lain lei te. Pat don wei ruh. Buh jaka peit. Nang don tang nu wei. Hangne hapdeng. Ni ar, lai ngut peit. Tu la tylli biang don sticker rim, sticker ba blue. Tu peit, dang tylli bha jaka. Pat don ban buh jaka mynta ka sngi hangne hapoh. Hangne hapoh Mawranglang ban pynkhwai lashai ka sngi kaba dei ka sngi ba lai. Te paralok wan wan ym pynleh ei kine ki prize. Kaba nyngkong 1 lak, kaba rung kaba dei tang 600 tyngka wan ym pynleh ei mo, mynta la shiteng sngi pat don ban buh jaka hangne ha Mawranglang. Tourist kaba dei na ïaid na lynti Mawkyrwat sha Rangblang. Kaba dei hangne hajan tourist spot.